Kinoy lam snong jong kisan teli ki dor bar snong ki baha papo ka jingpe jong ka KHADC kila dawa naga council ba ka de banjakren bat ka sarkar jela bakan penrung lem ya ka bor ka iktir bat ka jingkit kli jong ki dor bar snong apo ka building bylaws knang ba ki dor bar snong kin scam bat ka district council kan scam katkum ka jingkren jong noy lam ki dor bar snong uba juda walang ula ong ba ki kwa ya ka district council banjakren bat ka sarkar halor ka jingdon kam ban penrung lem ya ka bor ki dor bar snong hapo ka ain snaying ne ka building bylaws officials jong district council te ni sungtho ya ka jingdan kam jong ka building bylaw hakaba ladangi ni jora ya ki por ba menshwa tong bagi brio gide snaying ko bashimala ni armala tenre haba pek bat haba bishar ya kan jinglong ke jingman kamtam hakaba di building snaying jong ki brio menta tikila ya shna na gi balai mala gi basamala te dan kam hi ya kaba kan biang ya ka plan kan biang ya ka jing thau ya ka jing wa kanang makan wan ra ya ka jing ma la ya ka jing ja ka bashar kai hakis ngi ki por ba ki banang wan te kata ga ka hakati ga jung kum ki brio ya ka bangi ha ya ka ban pe perman ba ya kata te andre ka jing ang not na kaliang ga jung kum ki dor bar shlong ki ba ha akini ki santari ki senjuk akini ki santari ki iriya ba habangi puli ya kanika building bylaw te kamdei ka building bylaw jong ka district council kade ka mikraya building bylaw ka balashina da ka urban affairs jong ka government of mikraya ya ka ba hakani ka building bylaw la pau ba ka authority kade tang kamuda bat ka district council te kamuda kan pe ya ka municipal area ba ikini ka scheme area but ya kiwi kum ki special project te hentai na ka benta ka master plan area tela IT ha ka district council ya ka ban issue ya ka building permission te handai habang ingi pe ya kini pat kalongba kam simladon ka rule lane kam simladon ka kamram lane ka jikit kli ba ya ka ikhtiar jong kidor pasno te dei halor jong kata ya ka ba pangiwan wa ya ka ban ya kendu hang ni mentare jamit kalongba ni dawa nomor ba na kalian jong sarkar jalan kalawan ra ka bakal IT syaka district council ban pentrai kami gani banakali yang gajung ikum kita basnong ni dawa banakali yang jong ka bor jong district council kan ra ya kani ka kubor sha ka bor jong ka sarkar banakali yang gajung ikum jong kita basnong ni kwa ba ka ikhtiar ka role bat ya ka responsibility jong kita basnong kadai bandrung ha ka bailo kenang balashai kita basnong kin scam ka district council kan scam nomor ba kumbalong himenta ba kadai tangkum ka kortisikol haba na kalian juga district council kapan nangi ke dor basnong ya ke NOC lane ya kata ka occupancy ban ay ka recommendation ha ka occupancy certificate tian re habangi bishar pat ha kani kalau henry kam shimdon ya kata ka jing betha telesi kani kala ban bu ya ka jing ma ka khaw na ka benta kani ka institution ka jong kabakum kitong shwa man shwa ki jongi ki bahasa Indur haman la kawai agawai kasinong tegare kata kabangi da angno tenrai sung tonak bana kaliang jong UCM rengkat haga jingi yadam lang bat deputy CM bat EM in charge bat ki officials jong district council ba kila ai hangi ya gajing kular ba kila ai hangi ya gajing kular barakum kumnuru hapo jong ubnai Julai ken wanra ya ka bylaw lane ya rules and regulation ka bat penkre na kaliang jong district council ba na kaliang ga jongi la ken tu ba kinile kat bala ban penkloy ye kani kam khnang makanom don ka jingta na ka benta ki nungsong ki jongi kiban kam ya ka building permission te shuru namaro balai ba na kaliang ga jongi kum kidor basnong ru ngi long concern ban ngi long sincere bahan na ka benta jong kani namar ngi layo i ba kumkiniki bylaw te bagi ngi shepting ba yo kadai tangkum ka kampen bi dan ke jing pentami namar mangi ken ma house nam araja kasau ne house nam araja kasan ki wabo ni dor pasnong ki jong kim priang ye ke jing wanrung jong muda kim priang man wanrung ye jong muda se ki dor pasnong ki jongi lani se ki jurisdiction jong isnong ki jongi ki ba ha ka schedule ire te halo bi de bekati ka bentaru ni i ba yo kadai tangkum ka kampen bi lani ka kampen thami na kalian jong ka sarkar ya ka ba na marba ki pai ba kimpat priang ya kemuda kishu IT sya ka district council
ban penteri kami ya kene ka building bylaw tede nalor jong ta ya ka ba ngingi priang ya ka building bylaw te handai ka de ban wan kata ko kom ka bangingi ang no hena kalian ga jong ikum ki dor pasyong golong ba ka building bylaw jong district council ba kanda don hiru ka jing pentikna na kalian jong sarkar bahaki sik schedule area ba na kalian jong district council kala ban frame ya ga rules and regulation na ka banta kini ki shinong ki ba ha ka sik schedule area